IP shakatup kubor jingim taka janmit hashwabing in poish ki kubor ki pabnya ngenya petchwai ki mat bakongsan. Sedang kata masa megong daki jingruai u Richard Marks niti mohon hatura. Laple ya kata masa Amur Falcon Hari Boy ban kentir ya kakam jengok kai hatir so tengam. Hakalimpung Saras Ajivika Fair lapen i ya kebut shnai ke juti rim sya ke juti temai. Kular ke India bad Russia ban kentir ya kayi pateng sya ka $6 billion hashwa ke snem arajar lai po. Bat penliam ke India ya ke Ireland da South Coast la North haka jingile kai bakat do jo ke group C haka limpung Junior Women's Hockey World Cup. Mentangin pa shiki kubor na keleng ke jela. Kasian kebasan jong kata masa megong kelas dang henin kesngi habol bokre watre gre tura. Bat kelakring ya ki hajar ngut ki brieu ki besngau tenat ya kane ka limpung bat pin scam ru ya ka nam kom ka limpung rakhe ya ka kolshor ban kenteu ya ki kam jengok kai bat ki jingtem jingput ha Meghalaya. Menteri rang ba ke jela Konrad ke sangma ulaya don lang ha kate ki sngi play. Ha kamiet ka baningkong ha ka rinsan jongka la ruai da nong ruai pop rock bapau kari Amerika u Richard Marks u bela ruai ki jing ruai minshwa bat ka bedang thamai. Kanong ruai Bollywood kaniti Mohan kalapin shong shit yakinong wan pet kai da kajing ruai basngotanat jongka Maya Bini kum kajing ai burom yo nong ruai balaklat no uzubin gab. Nalor kinong ruai kani katamasa kapin iru ya kajing riu spa hakaliang ka kolshore bakin thup ya kajing yakop shet jing shet ka Great Garo Hills cook off ki jingele kai ten rai ki bam ten rai bat kajing pen I ya ki tiash nakti. Katamasa ba arsngi bela tip kum katamasa Amur Falcon la play nen kesngi hakasnong tengam hamawahati constituency kabatmu ban kentir ya kathan terso tengam kum kajaka jengok kai bapau ya kate katamasa la penlong daka group hanglang tourism promoting society ringkat kajinge trailang bat ka 7 Hearts production ya kane katamasa la play da ukongsan u Dr Celestine Lingdo chief whip jongka sarkar Lais nok ti lang bat u daw MLA ka Mauhati u ba Charles Marngar u Deputy Commissioner ka Ribhoy u Abilash Baranwal bat kinong elam shnong kasngi baningkong bala play ya katamasa la yoi ya ka program pen sapreng jingtip bala penlong daki head officer jongkatanat wildlife bat forest. Ika penlong yang apa dia pi bangi dei ban perkat. Mentangi ong ke Amur Falcon Festival. Kini ki kling kila aban jit ikiwe ki jaka lada mangaban mapi hakapor bekiwan ngilek siat. Ngi ot iki klau pendu ika mariang ke jaka ke baki tu kisim ki syong thai. Lada pi pendu no ki ong keng no sane na yawan syuk. Te ke jingkeli ya pi bat yanga kalong. Hato kata kalong ke babha ne kamha. Te lengba ke festival kum kene. Ngiyo bania share, ngiyo bania piliu jimut, babonsin, kababhatam na kabanta kacingim ubriu kolong ban burom lem ya kamariang. Kasian kabalay jong ka limpung buyer seller meet ba ars ngilinter kapai kmat ki pang ban kintir yakinong seng kam la jong kibalong ki try jilla bat kinong rep kane ka limpung klas dang hnen kesngi hamadan jri salen chut waku jowai ya kane ka limpung la penlong hapo jong ka National Rural Livelihood Mission da ka office jong u Deputy Commissioner West Giant Hills District ha kane ka limpung la sakhi hado shispa tili ki dukan ki ba pen I ya ki mar rep ba pher bat ki tiar ba shna de ki nong shong shnong bat kum juru yiki tiar shna de kakti haba play kane ka limpung u Menteri Ketanat Health bat Sports u ba wailat miki shilla ula yaro yiki nong penyat ki blala ban wanrat
lang ye kinong rep kinong khayi ki seng yarap ilade bat kumjo kinong thiet hakawe ke jaka ulapan pau bakane ka limpong kalong kum kalat ka kabu ka badan kam nakabenta kinong panmi mar nakathan bakin yo ban tip shu shu shapang ka kam bat kin yo iki yo bat kinong thiet kin tip shapang jongki Ngalayo yaka buyer and sellers meet house name arajar arkauli hey tai kapo latrubo hey tu por perman lamaklan ke planning department tawaro di department nang le kita kejong kita ikam geni program horticulture and gobyongkahi ke agriculture and gobyongkahi industries and gobyongkahi patkam ter tengah ong hey tu por ong banule kami le kejong Idan tulan na iton penman mo ikawi de kawa he. Kawa yi le ha. Upenmiet. Bakam jo le yo yi Ukraine, yo pai ba. Woman udong the. Nang yo yo mentoy nong rek yo ni. Tasnya ko ben na wa itu ijing mut ki jing tmu yo ken hai ti por. Damani iwo orlong negasi. U MLA ke Mauhati uba Charles Marngar ulapan bena beuntre shitam menang kentiu syu yakawa Yam River bat penlong yaka kum kawai na kijaka jengok kai bapau keban kring yakinong wan pet kai bat kentiu yaka yok kakot jong kitrai shnong Marngar ulakren yakane hakasngi baple yaka tamasa Amur Falcon ulapan long yaka jinglet jengo ikijaka ki badan hajan kawa yaka bala senran langru da chief whip u Dr. Celestine Lingdo but deputy commissioner u Abilash Baranwal habakren shapang kane kajing angnut uba Marngar ulatmu banya bu ya shibenta jong kane kawa kum kajaka ba penne pensa yaki dokha neka fish sanctuary but marjan yaka tapat on sa thau sakijaka shongkai bat jaka lekai ulaban jur baya barok kawe ka Mauhati constituency yaki matti ki longshwa ki khana bat ki jaka ba itanat bat ki jaka ba pau on sa pen kentiu yaki shaki jaka jengok kai te ngilawan pe ye gani kawa ringkat bat ki nongkit kam jong ka grup hanglang tourism promoting society hakaba udan gajing temu ban penlong ye gani kawa kum ka fish sanctuary tiga wa ka ba itanat pi ijal ga jong ki khmat sesiliang kedon gesnong bersik sesiliang kedon gesnong maurthut but hakani kawa pi kajing khut jong ni kawa but ngi sokmen banakaliang jong disiru la shimkia ni ka kam but ye ni ka kam hingin kolai kat bala ngin persang ban ya syakmat ban penkre ye DPR ba kiwe jong don kam U MLA ka Nongston uba Gabriel Walang matakasngi ula banjur halor ka kamram jong ka village defense parties da ka baong yaki bakilong kum ki second line of police ne ki bakam hapo yaki pulit bat ula ban batang ki breu ki bala IT shisha yala die ki laban shim ya ka kamram ka jingkren jong ba Walang kalawan hadien ba ulai shim benta ha ka jingalang jong ka village defense primary committee Nongston area ha Bishop Hall New Nongston ya ka jingalang lapen long ban pentamai ya ka committee bat thung ikinong ket kam bathmai nakabenta ka samoy trekam arhajar arpusan hadu arhajar arpupra yakini ki dekot lapen kup bor da AJ Sangma deputy superintendent of police West Khasi Hills district ka VDP kalong ka seng jong kidio patba ki balat Raymond Snobha nakabenta ban yarap iki pulit ban wanra ka sukasan ban pahara ban yada iki kam snew hakishnong jongki buông bagi muai mereka ni kalau tim tentang kita beliau lasgo kuat bersama kita mensin mencari ngafrai kuat dilakukan sel kita dengan kamu mereka buat kita bahkan secara kemandir nama kembang pi kaji syamtarnya kaji dia mudah kaji dia syok kaji dia dah filadal apa berkait tuan mereka sutuna nak kalian di polis department makin saya di tiar hadu ulati nak minta kuno berjaya lagi. Bangsa utara dulu nak kalian polis department. Ki nonglet syaka saras ajivika fair jong kasien ke bahan riau kila show bit ya ke jing pen i ya ke juti ke bela rim bat pen kela ya ke juti ke ba itanat bat ka wei na ke juti ke bela kring bah ka de ke juti rong jerngam ba jerong khongdong bela shutan bela pen wandur da ke kentiu len nongrim na nong jendiang West Khasi Hills district
ka nong rem ka balong ka nong seng ya ka yang scam self help group nong stone block kala batay syapang kani ka but thamai ha ka bakala than ya ka benta ka banalor jong ki juti ki blas new henry ki badang ne ka sul juti kani ka jingle kala penlong ya kini ki juti ki bla kentat sya ki juti ki bathamai ki ba itnat bat ba isong khia kajing persang jongka kadai ka wei na kibenta ba pau ba ha kani ka limpung ha ka baladan shibon ki briu ki ba phashna ya kini ki juti bat la yo i kajing kili na ki briu ki ba kwa ban pen ba biang ya ki juti rim jongki ka nong rem kala nang ya kani ka rukom than hadian ba kala yo ya usai wol nai parlok kala ong ba kani kajing tibet kalong ka kam ka ba kong san bat kalat kamai kajing job jongka ka pen i ya ka kabu jong kajing seng kam lajong bat ki rukom shnai ki tiar kti ki bayai ne hapo ka district ka kam banga tere ka dai be banga thanya ki saiwon ki frog long nang ta dai ki maflor nang ta ki jensem ro apersang mantan nang ta dai ki plang nang ta dai ki juti bonjat nang than kat ka baki order ki beri ki batai thì lại bà tay mà kia thì ngà bà đèn là thành cái để tăng là cái sai vốn và tăng đầu crochet đi thành các nó lại dội trên mình tay gì này cái này cầm nông bà mà tay untuk đã đơn bộ order in untuk apa lại dội UMLA ka North Shillong u Adelbert nong romanta ka sngiu la sam ya ki nyau potoli ki work order hapo jong ka special urban works program nakabenta ka snem mangtengka arajar arpulai arpusaw but arpusan haba ai jing kren UMLA ula banjur halor ka jinglong shai kedar kadukom trekam bat ban trei bhaya ka kam ula ong badai ban le bhai ka jing shna om ban shu trei tang dep bat lakin tu ya ki engineer na ka Shillong municipal board ban penlong ka jing bishar benia ban pentikna ya ka jing bha ka kam shu uba nongrum ula kerpat ya ki pajba bakin penne ya ki jing suk ha ka jilla bat kiar na ka jing pen klumar assess in regards 1 to 3 and block 3 and 2 are rest of here. The roof amount is around 5 lakhs. Lakai bagus jom konsensi turun left right hand cuma bagaimana I expect that everyone will be receiving the work order. Kimandos dari supporter 100 25 or 50 kini kena ambil the work order but kita kenapa get out the work already kini compromise no compromisation mana kalian dalam masa mereka terpacu. Ka Hinyau Trap Border Dispute Redressal Forum kalapan pawe ke jing persya ke bajur. Persya ke jing le jong ke sarkar Assam ban buat ya ke police outpost bertemai halapangap ke jaka ke badang shen la yoi ya ke jing don jong ke jing ya ke japut ke bajur hapadang ki artli ki jella. Unong ai ketin ka HBDRF u Thomas Pasa ulapan pawe ke jing sengau kindit halor ke ni ke jing le jong ke sarkar Assam bat dawa ba ke sarkar Meghalaya kan tuklar mardor ban pensange ya ke ni ke outpost ke ba ulama ham ba ke ni kan bu jing ya ke beliau hakatan blok 1. Hadirin ke jingya lang mentaka sengi ke forum kelapan benar banyak kendu bat menteri rang ba Konrad Sangma banyak ren halor ke nikamat pakin tup ya ke jing sengau jong ki he officer ke sarkar Meghalaya halor ke nika outpost halapangam. It is very surprising to see that the Assam government wants to build a police outpost right in that same place, in that top hill of Lapangap area. We are very much against this and we demand that the government of Meghalaya should stop construction of this police outpost by the Assam government, because if this police outpost comes up, it will be only a big problem. Menteri Sarkar bakmi ikatanat kakot kakya bat kikam yale kai uba wailat miki shilla ulai shimmenta hagajing lang ai khublei khatdu nin kasngi kom chief guest kabale kemen ya kajingla ban pendep ya ka skill upgradation training program ba prasngi hakaliang ka bakery
Haganega program bala penlong daka Nehu Deen Dayal Upadhyay Community College bat ka Skill Development Center Hawaya Jer la yoi ya kajing wan ya shimbenta jongki riu pu arngut kinong sha hikai. Haganega training kila don ki rukom shet jingbam ba pher bakin thup ya kajing pen kre ya ki biscuit ki tart ki muffin ki cho pastry ki pate de fruit ki marshmallow ki candied nut bat ki jing pen itanat ya u kat kum kajuk bamenta. Uba shela ula IT ki sernot shakinong sha hikai hakaba ula pen shlor ya ki ban pendon ka mardor ya kini ki jing te bathamai jongki. One minute can be the skill. The next step is to master your skill. Hak master ni, kamu kan kata do that skill ni. Do that ni. Tangwa hak master ni. Tony ada kita ini lepas. Katuan tadi dia kepas training. Katuan kamu naik penting cocok. Untuk ada TV dia. Henry kamu naik penting cocok. Daki spangut kinong rep nakakeleng ka Maukarwat constituency kila shimbenta haka program pensyai patba halor ka rep karyang bat region ri kabla long nin kesngi ha multi-purpose hall haka office UBDO Maukarwat. Yaganega program la wanra ada MLA ka Maukarwat uba Renington L Tongkhar lengba ka Maukarwat People's Development Association. MLA uba Tongkhar ula ong ba kajing tmu ba kongsan ka long ban penti kena ba kinong rep hapo ka constituency kila yo jing tepura syapang kajing yarap pisa barki skim ki baki la ban yo leng baki tenat sorkar ki officer na katanat horticulture, agriculture, fisheries, veterinary but basin development departments kila pen yo igijing tip babnia halor ki skim ke bakin thup ya ka rep karyang barki kamri jingri. Keteng kena jinggi orang sekarang kesimpon akan mau hai kiji komplain pak kena ya kena skim ya kena bakal sorkar kan ai ban compensate hak kiji itu nak tahu jo kiji job jo kamarian ni kiri kiji rat jingrian jo pak jumi na beden itu kiba don kiji penjot kamarian pak kiba lalet banyak hok hak bor sorkar na po agriculture ya ka bakila pen yarap ya pi pak claim ya compensation bak sorkar kan siu mentah ka sorkar kan pelat itu bisa bat sedor banyak pi kiba layo bat lagi don ki bombatin semua balik kenduk na po agriculture lepek ya galis laka keteng pi kadon em kalau ngakri dan kalau napo disaster management kita yo akan list jong itu ki beneficiaries Mentang nya pai pat shaki kubor na kathan chute lami ngi. Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma mentaka sngi ulale jingo ya ka Haila Kandi banishim menta haka Women Entrepreneurship Program haka baula Sam ya ka installment baningkong jongka baiseng hapo ka scheme Mukhya Mantri Mahila Upadmita Abhiyan. Kumba khat nyau hajar nyau spa nyau pusau ngut kilong kemi na Haila Kandi constituency kilayo opdiang ya ka check ba shipau hajar tingka marway ka balong ka sien jam ka ba kraw ha ka ba penkup bori kilong kemi hanong kendong ki ba seng kam la jong ha ka than haba ajing kren ha ka ni ka program usarma ula pen kesan ya ka kular jong ka sorkar ban penlong ya kilong kemi ki ba la ban shania halade ha ka yo ka kot bat ban pen kelaya ki shaki lakpati baidios और कांग्रेस का वोट देने की कारण एक लोनी का है छोटी बना बोल से गिरा है छोटी बना बोल से गिरा है आगे वोट गिरा Haka jingkin tiu ke bakraw ya ka kam rep jong ka Assam Agricultural University kala job ban penmi bat penya yo ya ka but thamai ka bala ban penne pensa ya ka so jong ka jela ukaji nimu Assam lemon hado arsnem klem de pendon kam ya ki dawai ya ka ne ka technology la penken ria na ka jing penmi patba lengba ka memorandum of understanding ka bala ya soy hapadeng ka AAU bat ka Trinity Fructa Private Limited Dr. Sanjay Kumar Chetia, Director jong ka jingwat bnia ha AAU, ulami khmat ya ka University ha ka ni ka jing soy. Mentapat nginya pet ya ki khubor na kalengkari.
Ka India bat ka Russia kila kular ban penkieu ya ka khayi pateng jongki. Syaka thong ka ba $6 billion haus nem arjar laipo ha ka ba menteri rang ba du ka ri Narendra Modi ula pen pau ya ka jing sngo scam. Ba ya ka ni ka thong on la ban pen urlong hashwa ya ka por bala bu. Haba ajing kren ha ka India Russia Business Forum harun kat President ka Russia Vladimir Putin henen kesngi menteri rang ba du ka ri Narendra Modi ula kedau ba ka jingla ka ba klan bat ka jinga kren jong ki he ki han ki badang shudang depshen ki pen I ya ka jing ki state ula banjur ya ka jing thawi ki la traikam ki ba kham sup bat penti kena ba ki jinga kren ki las dang halor ka jinga te kular halor ka khayi pateng ka ba lat lut ha padeng ka India bat ka Eurasian Economic Union President Putin ula pen pau biang ya ka ni ka jing sngo da ka ba pen kan mau ya ka jing long ba kloy jong ka Russia ban pen bun ya ka jing thiet ya ki mar ki mata bat ki jing shakri jong ka ri India ban pen klan ya ka jing etrelang ha ka liang ka yo ka kot bat ka jing shngan. पिछले वर्ष राष्ट्रपति पुतिन और मैंने 2030 तक द्विपक्षीय व्यापार को $100 बिलियन का उस लक्ष्य को पार करने का हमने निर्धार किया था। लेकिन कल से मेरी जो राष्ट्रपति पुतिन से बात हो रही है और जिस प्रकार के पोटेंशियल नजर आ रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि हमें 2030 तक इंतजार करना पड़ेगा। ये मैं साफ देख रहा हूं। हम उस लक्ष्य को समय से पहला पूरा करने के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहे हैं और मेरा विश्वास बढ़ रहा है। Katanat liang sun kari kala penmi ya kejing betha ka perking bha ka hukum babaro kejing pen pai pisa ki bedang sa teng na kebenta ki liang sun ki bla sha pen sange ne sha pen thut ki de ban pendep no lut la shai ka sngi hapo ka por prabaje janmiet ka sngi uble nyo trik no pra kani ka hukum kala wan ha padeng kejing pen thut bat ka jing pen sange ya ka jing trei kam ka balaya kendo da ki company liang sun ki bahe kham tam e ka indigo Katanat kala banjur ba on shim khia mardo di kino ki liang sun ki ba pen slam ne ki bom la ban pendep ha ka por bla bu shu la batha ki company liang sun ba kim day ban shim kanu ka bai lut ksan halor ki nong let nong wan ki bla sha ta ha ka let ka wan jong ki na mar ka jing pen sange badang shen mentapat nginya pha shi ki khubor na keleng ka perthei Presiden kari Amerika Donald Trump ulayo pediang ya ka khusnam FIFA Peace Prize ha ka jingelang bo group ya ka kinhon ya lekai na ka benta ka FIFA World Cup arjar arpun rio ha Washington DC. Presiden ka FIFA Gianni Infantino ula IT ya ka ni ka khusnam ka badang shupen mi thamai ka ba itho ya ki brio ki ba le ya ki kam ki ba kraw bat ki ba phla ban kentiu ya ka shong suk shong san bat ka jinget tali ha ka leng ka perthei. Haba pediang ya ka khusnam Presiden Trump ula khot ya ka ni ka khusnam shisha kum ka we ka jing ai buram bakraw ha ka jing em jong u bat ulakam ba ka jing persang jong u kala penlong ya ka perthei ka jaka ka bakham shngan menta pat nginya phai shaki khubor ya lekai Ka Winter Games jong ka seng samla mauro kelas dang mentaka sngi ha maulai ha ka bala krishan da ka dorbar shnong ha ka bala penlong ya gajing ya mare marathon kum ka dak jong ka jing play ya ka ni ka marathon la play da uba Samuel Biam president ka seng samla maulai pelun haba ajing kren ha ka ni ka sngi uba Biam ula matphang shapang ka men sim jong ka jing le kai da ka ba kedau ba ki jing le kai sport ha ka por telang ki pen yo ka lat ka ba biang ya baro ki nong shong shnong ki samla bat ki blasan kerta ban kendo lang bat banya shimbenta ha ka bante ka shnong ka thau ha ka de ka Winter Games lakmi lenti bakin dan shibun ki jing le kai
Kakin huan yelek kai junior women's hockey ke India kala job no da South Korea North persya ka Ireland haka jingilek kai bakat do juga group C haka limpung FIH Junior Women's World Cup ha Santiago Chile. Kakin huan balala banyelek kai bha da kabla job ya kaliang persya klem da ailat ban tep tang shikul ru. Kakul nakabenta ke India kalawan lengba ka Purima Yadav kabla la ban tep arkul ka Kanika Siwach bat ka Sakshi Rana. Ke India kelala banyelek kai bha leng bagi penalty corner ban pentik na ya kani ke jing job kapa pen I ya ke jing klan jongka ha ke jingelek kai ha ke group stage kat bagi dang ya chakmat ha ka limpung. Mentapat nginyapet ya ke jing long jing man kasun meneng ha ke leng ke jela. Hatura kajing kriat kalong kat sau degree Celsius berkajing syet kalong arpulai degree Celsius kajing sengam kahau-hau mata kasngi kalong san pun riu na kashispa. Haba pai pat shanong ba shalong kajing kriat kalong pra degree Celsius berkajing syet kalong arpau degree Celsius kajing sengam kahau-hau mata kasngi kalong lai punyau na kashispa. Kat bah jawai pat kajing kriat kalong henyau degree Celsius berkajing syet kalong arpau degree Celsius kajing sengam kahau-hau mata kasngi kalong lai pupra na kashispa. Kasun menengkan rang hatura shalong bat jawai. Shwaban poi syak bakut jong katup kubol nyepet biang sasisi nye kimat bakong san. Sedang kata masa megong da kijing ruai u Richard Marks Niti Mohan hatura. Laple ya kata masa Amur Falcon Hari Boy ban kentiau ya kakam jengok kai hat tirso tengam. Haka limpong saras ajivika fair lapen I ya kabut shnai ke juti rim syaki juti thamai. Kular ke India bad Russia ban kintir ya ke khayi pateng syaka $6 billion haswa ke senam arhajar laipo. Bad penliam ke India ya ke Ireland da South Korea North haka jingilek kai bakat do je ke group C haka limpung Junior Women's Hockey World Cup. Te parlok atong ila poi syaka bakut jong ka thup kubor jongi meta ka jan miet hado bangin de syambiang bat pila syai ka sngi haka por nyobaje kablei pi baro.